Akunhun jongga World of Art Organization kan penlong yaka The Wall Festival haka hinyo bat pratarik hau banai kelalengkot hajar arpo Hamadan Pamsna Lasken West Janta Hills District. Habayakran Shakilat Patai Kubor haka arpoe tarik mentau banai no pra hajar arpoe umebon lingdo udukot jongka World of Art Organization ulaya thu baka jingtmu jongka nika festival kalong ban kintiu yaki kon sama jongi ki badon ka sap kapong haka tem kaput karwai ka siau ki badon sap haka jingpen iriam bat kiwe de. General Secretary jongka World of Art Organization uba Golden Star Suchiang udaya thuru bahaka nika sngi ka festival kinong tem kumu DJ Aminio ka band jongka Hamria ka Dewdrops DJ Banshan Suchiang bat kiwe kin sawan shimbenta kador jongka tiket kadai lai spatang ka Marway bat UDC jongka West Gent Hills uba Garrett LNS Dykes ula ajing bet penlong ya kanika festival da ka babo digi kendon ka tanat ka kot ka khia panyada na ka jinya bedu knyang jingpang bat kibala banwan shakanika festival datang kibala dap aitika bat media ba keteng dengan ada Golden Star Suchiang belong General Secretary jongmen da Wall of Art Society dai ni na di mibon lindo but ngadi wen ki member hakanika World of Art Organization ngade George Shadap ngaru ngade wen ki member jongmeneka the World of Art Organization ngade Nafisha Pala but ngaru ngade iwe jong member jong ka World of Art Organization tamne ngi wan ban po ban itu wan yaki ba kenega longa festival jongi long the Wall of Art Organization dengan pelong ye kenega festival po ka Pamsna Playground Laskin West Side Hill District kenega festival ka kajingmut ban ketiu ye ki local talent kumjo ruba collaboration bat kiwe artis banabar ta kajingmut pat kenega the Wall of Art Organization kedai ke group jonggi artis ba per nongruai aktor ki model bat ki nongshat kene gede ke group jongi tengi pelong ye kene ka festival apa laskin kene gede ke ski benkong niya man pelong ye kene ka festival apa West Jante Hill District apa ke block laskin Kano terus ka kene ka festival kan sedang nyau bat pra terik ni le arsni kene festival ni kada the Wall Festival hakatarik nyau pra Januari arajar ar next month ni oi hagene ka the Wall Festival kidon ki nong simenta ki solo kinang ta ki berwai lang ki ban ki DJ ka grand show gin sadon kine ka grand show baka grand show jong ki model grand fashion show ma kini model wa ki wan na keleng na ki miss orang ru wan lang bat kiwe ki model ki tiket kalong gumne ngi bo tang lai spa tang kai tiket ni yo po venue protocol ni la ai jing thot isha po DC dai DC la ai ka permission ni la ong happy day ban maintain ya kata covid protocol ni hab yai kat kum ka covid protocol bala ai da permission jong DC Yang ong gatai ong long ba 75% long tadi kembas long give ki festival na ki jing yalang per ka covid protocol ro DC har permission ta ko ka World of Art Organization ka jing thumu hi jong kane ka organization lani ka society jungi hi kalong ba ngin lum lang ki artist but ba ngin ai men sim ru ya ki artist jungi ba da ka ba ki yo ba kini sno ktilang ba kini ki artist ki bawan nabar kum mentangi don ru ya kani ka we ka DJ paruma ka we na ki DJ ka bala paunam ba om tang hakari India jungi dai haka dolonong Asia hi barok ka we ka bala job ru ya ka Wow Asia Award ha usnam arajar khatra but kum tangi ngi yalam ngi wanra ru ya kum kadan kini ka sakawe ka DJ V Wish ka bawan na Manipur te ya kini ngi wan yalam khnang ha kani ka festival jungi
Day tang nakadaw ba ki long kita ki international DJs ba ki bala perform syabar ba keleng sadong ka persai. Handai ngi wan yalam khnang yeki khnang ba kini ki artis jungi kini ki DJ jungi hingni kumidan kum u DJ Aminio eru te ki balong capable ba ki bala du bakin pau bakin let ki we pat ki jela bat ki kiri jong ka persai. Khnang ba kini ru kin la ban yo bot bakin la bakin yo ya kata ka jing start kumno bakin kam bakin yo ya kata ka platform kono bakin expose la de bat kini ki DJ ki bawan na syabar. Kumjoru kumbala ong i ba golden mene ni don ru ya kanika grand fashion show. Di ha kanika grand fashion show ni wan yalam ru ya ka Miss Mizoram 2020 ka Sangpui. Tingi wan yalam khnang ya ka shane khnang ba kan don kata kumentangi im ha kata ka age of globalization. Haka ba ngi hab ba ngin ya snok tilang baro ki kiri jongka pertai ki jela kunta tartar tingi ka ni wan lum lang kenapa ngin la bangin ngin aya kata ka platform om tang yiki bikin wan chani dai mangiru bangin yo ya yakini ki model jungi runang ni kum kim jong mari cream dan kum jong mafi eru bari ki model se kinyo bor bat kum juru ya kani ka poster kum bapi ya kani ka poster jungi dia kan ika posteru la wan bonshon da u Jeremy Honar ubadai uwei na ki nong shondor batbet bahajong kadi India ubadai na ka jela Mizoram tingi wanyalam khnang yu uru nadu nang ti shane khnang bangin la bangin at kata ka baliuru yak ei ka bangile but khadu ka jingthmu hi jong kani ka wall nadu basdang hi kalong ba ngin pen im ya ka jongi ya ka ya kariti dustur jungi andrai bat da ka bangi wanyalam lang ikibana bar badangi ni don kata fusion ka bangiong namar ha ka juk ka ba mentahi bangin ong ba ni hab bangin lingkot jingmut bangin long kita ki ba jendong ga jingmut jing perkhat bangin ong ba larangi deki kasi ni hab curiam kasi beng hab curwai bitang kasi ni hab cukran bitang kasi kamla suban long ladang ikwa bangin penim ya ka riti dustor jungi ladang ikwa bangin penim ya ka ketien jungi ngidon kam bangin pentip ken syaka perteru ba ngidon te mengi baga don te katika riti dustor jungi bat ba makiru kin kwa bakin tip kambha bat kani ka festival the wall ka banlong ha ka nyo wat pratorik jong ubnai ka lalingkot arajar arpuar ka longtang ka jing sedang jong i jingmut iba bat ijing temu ibaret ibangidon damenta kalawe kaba pernah jong ki artis jongi bat damenta jong kajalahi barok kowe ki batem tenrai ta ngimdon ni kine ki ban kum ki dew drops ki bala pau ha tenang ta kine ki hamartia gede ki ban ki bala pau ha ba jua ki don sipo bangalore ma ta ki la ya don chene kiner kin ruai amartia ban ma but he dew drops try dew drops bro lai itu look he dew drops hakaba ya day bakani ka ki nong tem tenrai kani ka world festival lam kembangan cepet tapi kamdei tang ka festival jong kinong tem nong put ndai ka deru ka festival jong kitu kinong drodor kinong outdoor te ha kani ka venue jungi ni la dan ru da kini ki cardboard boxes gi bangi la penyeng kum ki kendro bar ha kitu ki kendro ki la dan da ki jingdro ki bala o shrong da kini ki artis bar ha kitu ki kendro kindan ru ki jingdro dor spang gini ki kraw perkat jong kari jungi spang gini ki nong yale ki baslore te ladangi ong ba ladang kran spang ban pen im ya katan rai jungi mde tang lingba ka sur jingruai ne ka sur tem dengi pen emru da ka riti dustor ka bangi pentip sekiru ba ki don gini ki kraw perkat ba ki don gini ki kum suki kani kadang dai tang ka jing sedang kindan ru nin sadon ru kum gini ki kum bangile mentangi I kindan gini ki literary festival kum man ha kani ru ngidang sudaban raki ya ka lingku sni yap jong ususu tham te kum ki jing tho jong u ki eru suki pasuki long lingpa ki por ngin sa penwan ba ngin sa oshrong ha kani ka world festival but kumba bitep baka jan te hilsi ka dei ka way na kita ki district jong kani ka jela jongi ka balong pau namba ha kini ki drama but
ki bala pauru sabar ti kini ki drama ha kani ka World Festival mentahi ngimpala ban penlong namar ba ngidang hap ban wat ba ngidang hap ba bangin lum ya kita ki artis handai lingba ki por kita ki baro kinsa urlang